Ka jingïalang ïalap election ba la pynlong da u heh jong ka TVK bad u khlur jong ka Tamil u Vijay ka la kut noh ha ka jingjia kaba sngewsih kaba la pynlong ïa 40 ngut ban ïap bad palat 100 ngut kiba la mynsaw. Hynrei u Vijay u la mih noh na katei ka jaka hadien ba la jia kum kane ka jingjia ba sngewsih kaba khraw. U Vijay u la jubab ha ki rynsan social media ba u la shah pynmong bad u la sngewsih namar ka jingsngewsih kaba um lah ban pynpaw da ki kyntien. Hynrei u Vijay um shym la pyntngen ïa kiba ha ïing jong kiba ïap ne leit jngoh ïa kiba mynsaw ha hospital. Ka don ka jingkynthoh kaba jur pyrshah ïa kane. Ki seng saiñ pyrthei kynthup ka DMK ki la dawa ruh ban ujor mukotduma pyrshah ïa u Vijay. Ki nongshong shnong ki la ong ba lada ki ïohi ïa u Vijay kin shoh ïa u da ki juti jong ki. Kumta bun ki la duh ïa la ka jingim, u lah ban leh kumno, kumno u lah ban leit sha kawei pat ka jaka. U la dei ban ym leit bad lada u leit ngan shoh ïa u da ki slipar jong nga. U la mih nangta bad u la thiah suk ha ka AC, ngi ïathiah ha ki surok, hato un sumar ïa ka ïing ka sem jong ngi? La buh jingkylli kawei ka kynthei. Kam don jingbakla ei ei ban rung ha kam saiñ pyrthei, hynrei ban lum briew bad ban pyni ym dei ban rung ha ka saiñ pyrthei hadien ba la pynïap briew, la ong sa uwei pat.